Kajing pule na ka kitab o Daniel kalendong kabakhatlay kadukhat saw puway hadu andriw puat. Upait ba pait lang ulanget iki na marba kilong kitemmen kisan jong upait ba bad kinong bishar artan kumta kilapen rem yaka banyam. Te kasusana kalaperta da kasur bajam koblay bom jukod uba itu siya ya ka kabari ubatip ya ki a shwa bakinja metep ba kine kiriu bamman kila sakhi lamler persha yanga te menta ngade banyam penban ngamshem le satya ya kitu ki a ba kila pharep dakai persha yanga utrai ulayo sngo ya kajingyam jongka kat padang yalam yaka bat an penyam ublay ula persat ya kamensim shida jong uway ukana samla ubakarteng udaniel bat une ula perta da kasur bajam nga khuit na kasnam jong kane kakanthay baro okipait ba kila ya phai shu bat kila yaong piong lay kumne da kabayeng hapadeng jungki ula hato hi penrem ya ka khun kenthay Israel klem da bishar bha but klem da toket ya ka jing shisha to late phai sha ka ja ka jing bishar naba kine ki riu bamman kila sakhi lamler persha yaka ti upai ba baro ula late phai ba kitemben kisan kila ong hau ale shong batni padyathu yangi naba ublay ulaay hapi ya ka jingstad utemmen hangta udaniel ulaong haki penklat yaki lagajong kajong batngan satyan bishar yaki anda la penklat yaki marla kajong ulakhot ya way naki bat ulaong hau mapi ko snap barim jong kajing im bomhong kibab jong pi menta kila phai kila hapi kito kibab pi lale ha ki por menchwa da kaba bishar bomhok da kaba penrem ya kiba lui bada kaba penlait ya kiba le kamsniu wat la utrai ulaong wat pen ya uba lui bad ya uba hok tementa lada pila yoi shisha yaka hayathu yanga kane hapo uding ayu pila yoi baki yalei ula jubab hapo uding long Deu Daniel ulaong niuma pila thok yalade naba uangel ublay ulayo karai na ublay per unsapom yapi shisandan arlikon nangta ula kenya dia ushirut bat ula hukum makinwan yalam ya uway bat de ulaong hau mapi usimbay kanan om jong ujuda kajing bhabriu kalapin bi jipi bad kajing kwa prai kala shet ya kado nu jumpi da kumni pleng pi baro arngot pile ya ki khun kanthay Israel bada kaberngem bersin pi lapin ko mu bor yaki Henry ka khun kanthay ujuda kan om la sha ya kajing baman jumpi hayathu yanga menta hapo uding ayu pilayo kem yaki ba kilei ula jubab hapo uding ti ubajar ngamsla deu Daniel laong hu kun kathok kashukor phala thok yelade nabaw angel ublay ula up bad ka white lam juu ban ot tukra yapha arlingkhon khnang ban penyam du yapi baro arngon hangta uta upaipa baro lang ula risa shar bat ula yaro ya ublay ubala penlait ya gitu kibakermen hau ti kila yeng persha ya gitu kirangba arngon namar daga shentur jongkihi udaniel ula penrem ba kila sakhi lamler ban kila le ya ki kumba kila mod dakai banle ya kapara marjan jongki da kabale kat kum ka ain Moses kila penyap yeki kumta hakata kasni la pillat im ya kabrio balui kaktin shong utrai
kasam arpulai karkod iway hadu henriu. Utrai ulong unong sharai jonga ngan om kirdu, upentia yanga ha kidaulangi pajerngam, uyalam yanga harud ki bashngyam, upentngen ya gamensiam jonga, watla ngayat hagathem badum yongen, mepen kret jinbam yanga hakmat kinom shun jonga, mepensle ya kakli jonga da ka nyang, shisha ka jingbha bad ka jing itsbun, kinbud yanga baro shilenter ka jing im jonga badha ka ying utrai ngan shong shi junom. Ka gospel kat kum u Yohanes bukud lenong ka papra kad khod khat ar hadu ar phong. U Jisu la kren biang haki ngalong ka jing shai jong ka prathai jar ububud yanga un om yad dum un yo ya ka jing shai jong ka jing im ki Pharisi ki laong hau namar me yeng sakhi yalri hi kasaki jome kampen sabod ay u Jisu ula phaiktin wadlada ngayeng sakhi yalade kasaki jonga kalong kaba shisha namar ngatem nangnu ngalawan barshanu nganlen mapi phimtem nangnu ngawan nishanu nganlen phi bishar hag rukom briu mga ngam bishar yanu henry lada nga bishar kajing bishar jonga kalong kabashisha namar ngamdon marway hagane ukpa ubalapha yanga uyasha batnga latho haga ain jumpi bagasaki jong ki arngut ki brio kalong kabashisha toy nga sakhi ladi henry ukpa ubalapha yanga usaki ru yanga hangno ukpa jome kila kali yu ujisu ulapaiktin yangaru phimtem yaukpa jongaru phimtem bapin dala ithu yanga le se yaukpa jongaru phinjin dala ithu ujisu ulakran kumne kadba udang hikai ha ka temple ha ka kamra jinkan show te om shem don bala kem yu namar ka por jung u kam pat boy ka gospel jong utrai